Jingpule baningkong na kashithi u Paulus bukhuj chau Timotheus, kalanong ka bahenriu at khod ka bakhatlai haduh khat henriu. Hakmat u Blei u baai jingim yabaro, bad hakmat u Chris Jisu, u balaai sakhi hakmat u Pontius Pilatus, yala ka jingpla badan purong, nga banju repi nongsumar ya ka hukum u Blei, klem thop dia nisha kino, haduh ka jingwan jong U Trai jungi u Jisu Chris. Agane ka jingpau u Blei sapin urlong, hakaya palachit mo ulong upa lakirku patang mo nongsensha, usim kisim bad U Trai ki trai, mo marway bamju yap bad basyong ha ka jingshai bamla kon, ya upa ompat judan briu ubala yoi, ne ubala ban yoi, hau kaburam bad ka jingshitom junom bhor. Amen. Ktien jong U Trai. Kasam shispa kat khod iway haduh san. Do risak men ha U Trai pi kiri baro, do shakri ya U Trai da ka jingkmen, do wanda ka barwai hakmat jungu, do tibba U Trai ulong u Blei, mau ulathau yangi, tingi long ki jong u, ngilong ki briu jong u, ki lang brod ba u sharai, do rungda ka jing ainguh ha ka temple jong u, da ka jing ïaroh ya ka jaga kentang jong u, do ainguh ya u, do kirku ya ka kyrteng jong u, naba U Trai ulong u babha, ka jing'it jong u ka ne chunam, bad u bad yala ki jingkolar pateng la pateng. Ka gospel kat kum u Lukas kalenong ka bakhraw kat khod saw haduh khatsan. U bad ba u yai wan sha u Jisu na kishnong, bad Haba la yalak shibun ba u Jisu ulay thu ka ne ka parshi, ladon uway u briu u bala late ban ben, kat ba u dang bet yu usimbay halingka, kato kat ne lahap halenti, ha ka ba la yu kajat bad kisim kila pulot yu, donru u bala hap ha ka dem yu, bad Haba ki jintung kila knyum ki tirkhong no, namar ba ka kendo kam sngem, don pad usimbay u bala hap pdiang kisya, ki bala sanlang bad ki jingtung, bad kila kajap yiki, Henry, kato kat ne kila hap ha ka kendo ka babha, ki jintung kila plung bad kila seso shispa sha, bad u Jisu ula penkun. Do shashkor tilada pidon kishkor bunsngam, ki senran kila kili ya u Jisu kamut ayu ka ne ka parshi, u Jisu ula juba, ya ki jingmaya jong ka himab neng la pentip tang hapi, Henry ha ki way bad kan wanda ki parshi, kumta ki la ban pet Henry klem yui, kinsngap Henry klem smutho, ka parshi kamut kumne, usimbay ulong ka ktien u Blei, usimbay u hap harut lenti kamun, ya kito ki payo osgo, Henry, uksud uwan bad urong no ya kubo na kido nut jungki, knang bakin ngin, bad kin lat im. Usimbay u bahap ha ka demyu, ha ka daw mau, kamut kito ki payo osgo ya ka kubor, bad ki pdiang sngo bha ya ka. Henry kam dangam jiliu haki, ki ngay tang shupor bad ki ino dak tang shuwan ka jingtynju. Usimbay u bala hap pdiang kisya, kamun kito ki payo osgo Henry, ki jingkuslay, kaspa bad ki jingsngo bha jong kane ka jingim, ki nyom bad kiskya yaki, bad uso jong ki i satya. Usimbay u bahap ka kendo, babha kamut kito ki payo osgo ya ka kubor, ki bad ya ka da ka do nut ka babha, bad ko ngu, bad ki yai ne haduh bakin da seiso. Ka gospel jong U Trai.